Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ko kiba ïeit ki jong U Trai. Ki hynmen ki para kiba ïeit ki jong nga ha U Trai Jisu Khrist. Ki khun ba siewspah ki jong U Blei, kiba ngeit ki jong U Trai. Ha kane ka por kaba kynta, nga ong ïa phi, ka don ka khubor ïa kaba U Mynsiem jong U Trai, U Mynsiem Bakhuid U Blei, u pynïoh, u ai, u buh ha ka dohnud jong nga, u pynkhih ka mynsiem jong nga, u kyntu ïa nga, kaba ngan ïeng ha kane ka por ban pynsngew, ban ïathuh, ban sam hapdeng jong phi. Nga ïawer ïa phi, nga kyntu ïa phi, pyllait ka por ba kordor jong phi ban sngap, ban shahshkor ïa kane ka khubor ba kynja Blei, ki khubor ba kynja mynsiem. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi. U Trai un don ryngkat lem bad phi na ka jaka kaba phi don. U Mynsiem Bakhuid U Blei un pynshait bor ïa phi ha kane ka por kaba kynta. U Mynsiem U Trai ong kumne. U Mynsiem Bakhuid U Blei u ong kumne. Haba phi la kylla kaba mut, haba phi la ïehnoh ïa ka pop, haba phi la ïehnoh ki kam sngewbha pyrthei, haba phi la ïehnoh ïa ka lynti kaba sniew, haba phi la shem ïa U Jisu, haba phi la pdiang ïa U Jisu, haba phi la ngeit ïa U Jisu, haba phi la ïeit ïa U Jisu, haba phi la shakri ïa U Trai, haba phi la im bad U Blei, haba phi la ïaid bad U Blei, haba phi la leh ïa ka mon jong U Blei, haba phi pynsngewbha ïa ka mon ka jong U Trai, haba la pynim ïa phi, U Jisu la pynim ïa phi, phi la ïoh pdiang ka jingpynim U Trai Jisu Khrist. U Mynsiem U Trai ong kumne. Ki nongshun ki ker sawdong ïa phi. Kiba kren beiñ kiba bun ïa phi. Kiba isih ruh kin don ba i kynjing ïa phi. Ong U Mynsiem U Trai kumne. Ko ki khun jong U Blei, wat sheptieng. U Blei un ym ïehnoh ïa phi. U Blei un ym ïeh rangli ïa phi. U Blei u don ryngkat bad phi ha la ka sngi. Un ym ïeh khunswet ïa phi. Ki khmat jong U Blei ki tynshaiñ sha phi. Ka kti ka jong U Trai u kyrshan, u pynshait bor ïa phi. Haleluya. Shisien ba phi la ïoh pdiang ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ïa ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid. Shisien ba phi la ïoh pdiang ka jingai ka jong U Mynsiem Bakhuid, ïa ka jingpynshlur ka jong U Mynsiem Bakhuid, ka niam kan isih ïa phi. Ka niam ka kwah ban kyntait ïa phi. Ka niam ka kwah ban kylli jingkylli ïa phi. Ka niam ka kwah ban wad daw na phi. Ka niam ka kwah ban kem daw ïa phi. Shisien ba U Blei un leh ki kam ba khraw, ki kam babha jong u ha ka jingim jong phi, phin ïoh pdiang. Haleluya. Ki riewniam khlem pep ki peit ïa phi, ki ithuh bha ïa phi, bad kin wan ban kylli jingkylli ïa phi. Lada ki ïoh daw, lada ki ïoh ban kem daw, kin kyntait ïa phi na kata ka niam ka jong ki. Kumba la jia ïa uwei ba U Blei u leh kam ba matlah naduh ba dang kha. Pule lang bad nga kane ka por na ka ktien ka jong U Blei. Sngap. Ka bynta na ka ktien jong U Blei kaba nga don ban pule ban pynsngew hapdeng jong phi jong kane ka por kaba kynta, kata ka dei na ka Gospel jong u Ïoannis, 9 ka lynnong, ka dkhot kaba 35. Ki kyntien, ki ktien ki jong U Blei ki kren ba ki ong kumne. Sngap, ngan pule hapdeng jong phi. U Jisu u la ïohsngew ba ki la shop noh ïa u shabar. Haba u la shem te ïa u, u la ong ha u, "Me ngeit ha u Khun U Blei?" Haleluya. U Jisu u shem ïa une uba matlah naduh ba dang kha. Haba U Jisu u shem ïa u, u ïohi ka dohnud kaba thrang, ka mynsiem kaba sliang ka jong i. U ïohi ka mynsiem kaba shisur shidur ka jong i. U ïohi ka dohnud kaba beit ka jong i. U Trai u shim da kata ka sboh khyndew ban tah bad ban pynkhiah ïa i. Une bapli u ïoh pdiang ki kam ba jong U Blei. U ïoh pdiang ki kam kiba khraw ki jong U Trai. U ïoh pdiang ki kam babha jong U Blei. u ïoh pdiang ka jingisynei ka jong U Trai. Haba u ïoh pdiang kine ki kam bah jong U Blei, ki kam bakhraw jong U Blei, ki jingisynei ka jong U Trai, haba u ïoh pdiang ka jingim ka jong u, ka burom ka jong U Blei ka tynshaiñ ïa ka jingim jong ngi. Ka jingshai ka jong U Blei ka tynshaiñ ïa ka jingim jong ngi. Baroh ki briew ki ïa phai bad ki ïohi ïa ngi. Ki ïa ong, une hato um dei uto u matlah? Une hato um dei uto u nongkhrong? Don kiba ong u dei, don kiba ong u sarim. Haba ki kylli ïa u, u pat u ong hooid, ka dei. Ki ong pat ïa u, kumno me khiah? Mano pynkhiah ïa me? U ong u Jisu. Shaei u don? Ngam tip. Hangta ki la shim ïa u bad ki ïalam ïa u, ki rah ïa u ha kita ki Pharisi, ki Sadusi, ki nongthoh. Haba ki kylli jingkylli ïa u, haba ki ïathuh ïa u, mano pynkhiah ïa me? Mei uta? U ïathuh ïa ka jingshisha, u kren ïa ka jingshisha, katkum ba long, katkum ba jia, katkum ba man, katkum ba u ïoh pdiang ha ka jingim jong u, kumta u kren. Ki bitar ïa u, ki isih ïa u, ki bitar, ki isih ïa u, kim ngeit ïa u. Bad ki kylli ong, une u khun jong no? Bad ki phah khot noh ïa ka mei jong ngi. Ki phah khot ïa u kpa ruh. Ki kylli jingkylli ïa ki, hato um dei u khun jong phi une? Hooid, u dei u khun jong ngi. Mano ba pynkhiah? Uei uto u pynkhiah? Kiba dei ki sheptieng ban ïathuh. Namar kine ki Pharisi bad ki Sadusi, ki nongthoh, ki la rai, tang shu ïathuh, tang shu ba ki ïathuh, kine ki kpa ki kmie jong ngi tang shu ïathuh ba dei u Khrist ba pynkhiah ïa ngi, ba dei u Jisu, ba long u Khrist, u Trai jong nga jong phi, ba pynkhiah ïa ngi. Tang shu ïathuh ïa kata, kin shah kyntait na kata ka imlang ka sahlang ka jong ki. Hynrei kiba dei ki sheptieng ban shah kyntait, ki ong beit kumne, ngim tip. Ïathuh hi ha u, namar u long la rangbah, u la biang ka rta. Beit nga ong ïa phi. Haleluya. Bunsien ngi ki briew ngi sheptieng ban phla ïa ka jingshisha. Ngi sheptieng ban ïathuh ïa ka jingshisha. Ngi sheptieng ban kren ïa ka jingshisha. U Blei u sngewsih ïa ngi. Namar ba bun ngi tieng ïoh ngi shah kyntait na kata ka niam, ngi shah beh na ka niam, ngi shah kyntait na ka imlang ka sahlang. Ngi sheptieng na kata ka jingshah kyntait na kita ki briew. Ngi len ïa ka jingshisha, ngi buhrieh ïa ka jingshisha, ngi sheptieng ïa ka jingshisha. Kane kawei nga ong ïa phi. Lada phi dang sheptieng ïa ka niam, lada phi dang sheptieng ïa ki briew, ym pat dei ki khun jong U Blei. Ki khun jong U Trai kim ju sheptieng. Ki briew kin kyntait ïa phi, ka niam kan kyntait ïa phi tang ha ka doh kaba ma kane kawei. Lada kyntait da U Trai, lada kyntait da U Blei, met bad mynsiem ha ka dujok ding. Haleluya. Une bapli, haba u la shem ïa U Trai, haba u la pdiang ïa U Trai, haba u la ngeit ïa U Trai, haba u la dem la mane ïa U Jisu Khrist, ki shop noh u shabar, ki beh ïa u. Haleluya. Ki isih, ki kynjing ïa u. Haduh kine ki sngi, haduh kine ki ïa kiba mynta, nga ong ïa phi, mynba phi ïohthiah ha ka pop, phi im ha ka pop, phi leh ïa ka pop, ki Pharisi, ki Sadusi kim pat ïohi ïa phi, kim pat ithuh ïa phi, kim ithuh ïa phi, kim ïohi ïa phi. Ynda phi la kylla kaba mut, ynda phi ïehnoh ïa ka pop, ïehnoh ki kam sngewbha pyrthei, phi ïehnoh ïa ki kam basniew, phi shem ïa U Blei, phi pdiang ïa U Blei, phi ngeit ïa U Trai, phi shakri ïa U Trai, phi ïaid ba im, phi im bad U Trai, phi leh ïa ka mon jong U Blei, phi pynsngewbha ïa ka mon ka jong U Trai, phi ïoh pdiang Mynsiem Bakhuid, phi ïoh pdiang ka jingai ka jong Mynsiem Bakhuid, phi ïoh pdiang ka jingpynshlur ka jong U Blei. Hangta kine ki Pharisi, ki Sadusi kin ïohi khlieh ïa phi, kin ïa beh thong ïa phi. Kin kylli jingkylli ïa phi. Lada ki ïoh daw, lada ki ïoh ban kem daw, kin kyntait ïa phi na kata ka niam jong ki. Kin kyntait ïa phi na kata ka rukom ka jong ki. Ko ki khun jong U Blei, wat sheptieng, wat khuslai. Haleluya. Wat sheptieng ïa kata ka niam. Wat sheptieng ïa kata ka rukom ba kin kyntait ïa phi. Sheptieng kane kawei. U Trai, lada u kyntait ma u ba dei met bad mynsiem ha katto jam. Ki briew la kyntait kam lei lei. Khnang lada ki briew kin kyntait ïa phi kam lei lei. Tang kane kawei ka long ba ngin ym shah kyntait na U Blei. Kren ïa ka jingshisha. Ïalap beit ïa ka jingshisha. Ïathuh beit ïa ka jingshisha. Kita ba phla ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan phla ïa ki ha khmat U Kpa jong nga ba ha bneng. Kita kiba len ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan len ïa ki ha khmat U Kpa jong nga ba ha bneng. Sheptieng kane kawei. Lada U Trai u len ïa nga ïa phi ha khmat U Kpa jong nga ba ha bneng, kaei kaban jia ïa ngi? Kane ka khubor ha ka por ba nga ïoh pynsngew pdeng jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi na bynta ka burom jong u. Nga kwah ban duwai na bynta jong phi. Trai Jisu, ïarap ïa ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla ha kane ka kynta. Blei jong nga, Jisu ba ïeit, ngin ym sheptieng ki nongshun. Ngin ym sheptieng kita kiba kren beiñ. Ngin ym sheptieng kita kiba isih ïa ngi. Ngin ym sheptieng kita kiba kyntait ïa ngi. Ko Trai ba ïeit, ngi sheptieng ïa me. A Blei jong nga, ïarap ïa ngi uwei pa uwei baroh ba ngin long ki briew kiba ïeng skhem, kiba ïaineh skhem ban shakri bha ïa me ko Trai, ban ïa im bad me, ban leh ïa ka mon ka jong me haduh ka sngi jong ka jingwan jong me, haduh kata ka por kaba men wan shaw ïa la ka jong. Ko Trai Jisu ba ïeit, ïarap ïa uwei pa uwei baroh jong kane ka kynta. Kyrkhu ïa ngi A Blei. Lalor ryngkat bad ngi ko Trai ki por kiba dang sah. Na me A Blei nga da pan kine baroh. Kyrteng U Jisu ha la ka rta ruh de. Amen. Ïaroh ïa U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh lang. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por na bynta ka burom jong U Trai. Amen.